ngai ngu yo blay try kanrat khamtam lembaga 17 North Chlong constituency kabla pha inga ban represent hanika Agos House ka yeng ka bakentang ka yeng ka Don Burom ka yeng ka banetai na ka banta kijing e bat ka khia ka shon jongkari bat ka jela hi borok kuwi asu sarong hobangayeng ni kapor ban keren dekaktin khasi bakani kan long kalat ka lenti ban penslur yaki weipat ki para members badan burong joni ka yeng ka bakentang bakin sim ka benta ka jongki khana bakan long ka jing mentoy yaw pai ba bubun palang sngo ngidei ban peni ya kita kijing duna ban criticize ban suggest ban ai yete kijing mut ban kentho haki benta kiban long kijing mentoy bat kijing etei aku ban yai be chikapang halor kijing lai lu ka le niam le rukom haga jala ka jongi kajing sha khanglat jongki pastor banwan sha sinot sebngi mingi kabarang sudep hasoyong sutanga kalong ka basmusi ngimtip ke gadau bad dongkam ya sarkar jala banwat ya kajing shisha baro naga sarkar preng ki kita ki bangi pen pau berbor tege hidden agenda ka ideology jongka BTP ngitip kani mungi haban keren nak basai kai gajing atem gajongki good governance di kai gajing atem gajongki ban khang do masi kai gajing atem gajongki ban pelong working days haki way pat kisngi ke bakerpang ngasngo kani kadega message ke kubur bagi numla ban shusngap Mr. Speaker sir barkani ke jing use ke Hindi language hangne po Agos House the very first time after 10 running Suppose nang suppose term haniga Agos House Assembly barkalong kay kabangin numla ban susngap barkani nga sngo baka present government kadi ban seek a clarification na po central government kay kabajay ki pastor ki badai ban wan ban shimta bada ban fix ka program ko jongki hagane ka celebration ke jongki nasugani kadi koi ka banta baka sarkar kadi ban ai ya ka jingshai saka state hi barok koi ka baar ka government ka governor address kong baka judon ka jingya keren barka Assam halorupur Assam ndai kong pangitip bat kumba pau ka jekeren kalong tangadin baka Assam ka kentur sauput jong ka jela jongi bat habaki pulit ka Assam ki bom ki tit bat ki penpra ya ki jingdon jingem jingtei ki badon apo ka jela Meghalaya kimdon umdon kanu ka jinge kren ko basisha banya product yo put Assam Shongknor badon burom lengba jong phi nga kerpat ya ka government bagan sim khia gani ka benta kloi kat bala nga khot kerpat ru ya baro ki pradkhot kani ka yeng dorbar klem khanya ka jinglong party ban snolang koi ha ni ka benta na ka benta ka jing song sngan jong ka pateng ka ban wan jere barka jing kier sainar hagi kaput jong ke India bat ka Bangladesh
Om sempau ha governor's address. Laka don ne em ka jingkata. Yaki beriau jongi basong basa hagi kaput border. Haba ka don ka jing ai jaka markiliang. Hapreng ke India bat Bangladesh. Ban penbet yo pur usam. Lada ka don ka jingkata iki beriau jongi. Ka sorkar kadai ban penkre. Daga kai khot ban wanra syakni ka yim dorbar.